Yoroi try. So kemen hakan ni ke janmit mengila bani don rengkat kum ni. Ketin ke jong try kong pim dai bani no ya ke jeseng lang. But kadon ke bor habangi don haka jingi don rengkat lang ken. Nama ke Bible kong ke bate akendo. Kalong belate habaneng berke pelat ya kendo kalong ke bala pelat habaneng ken. Amen. Ngakwa ban kran hakan ni ke por ke bamenta nak ketin ke jong try but abang apuli sepang jong kani. Babon nangingi kwa sisaya ke jing pen baptis jong keding. Hada hapa ke Bible kedon ngani ke dekot abang apuli ya kani. Ke ketik bah ya ke jing mut jing perkat jonga. Kata ke de na ke stiu Jacob hagal nong ke balai. Ke dekot ke bah hunreu. Ke ba ke kren sepang keding. Bet kene keding gede keding ayu. Ke ongkum ni. Te uta utli ulong keding. Ke Bible ke ong sepang uni utli udewe. Dewe keding ngam kran hakan ke sengi sepang keding ke jong men sing bakot hari ngakwa ban kran hakan ke por sepang keding jong utlit jongi ke Bible ke batai hang ni kong teu tau utlit ulong kading ulong gay kading tetapi pulih hakan ke por naga proverb arpun riu de khot ke ba arpo kong kum ne habam dan ding shu kalip keding bat hagabam dan ubalor ni kadu kajingnya pen ada ding umdan kemut kading galalip para umdan balor ni umdan gay jingnya pen ne kajingnya mai ne kajingnya nya kebemut lain nu jor hang ne yau telit bat ya kading bat pilar ban pelip ya ki jingnya le baro ya kajingnya pen baro habau ni telit tre ban lor ni bau ni telit am ulong tik kumta uding hakading. Bat lada yu niu telit nginang bantek lekam. Kading gelip. Bat kum joro lada yu niu telit ngila ban pendon kam mengi. Kanong fi kanu kajingnya pen kajam jai. Amen. Kadon gebor de mata katin ka jong try ka ong haka proverb klanong ka bakat pra ka dekot ka bar puwei. Kajingnya bat kajingem kilong haka bor utelit. Kajingnya bat kay kajingem kadon ka bor kay Hau telit don ngani ka bor banon ra ya ka jingyap lani ka jingem bat kita kiba it you kin bam yo so jong u la pi it yo new telit jong pi pin bam ru no new so jong telit pi ka jing shau blay u tau yo new telit nganong ya pi ka don ngani ka benta kadon south li ki benta ba ngani ka telit jong ba jong pi ka trekam ka banung kong do new telit nganong ya pi ka yorap ban kthai ya ki jing bam ka baar kayarap banyo ya kijing mat ha kijing bam kabalai kayarap ban wanra ya kijing sawang ngisiau ne kiwe benta terter ngi penon kam ni utelit nang ta kabadon kam asnaru ni utelit ya kaban keren lala shumon dan telit nganong yepi ngindum la ban keren bat hang ne kene di ke benta jong telit kabamot kaban kong kaban kata kaban mat kaban penmi ya kijing sawa bat kumjo re kaban keren hari bot sen ngiklat no ya kene ke jing tre jong ni ke telit ban ngipanon kami ni telit syaka wei pat ka benta berkata ka dei kuma meneng la puli na proverb arpun reu arpo teng teng ngipanon kami ni telit ya ka ban lor ni teng teng yong ngipanon kami ni telit ya ka ban tip no ino no ne ngipan bena ya ka jing yap ha ka jing im jong kibril but ka Bible ka keren ya kene susur ka tin ka jong trai ka ong na ka proverb hikal nong ka ba khat pra de khot ka ba khat khanda nga kwa ban puli ka ong kum ne upara ya ubala pen sosi u kham ban job ban ya ka snong ka ba klan bat ka jing ya pen kat kita kilong kum kinar khang ka yengkot hang ne ka ong sapang utau para ya ubala pen sosi kalong ka ba ban job yo ka kam sukman ya ka ban job ya kata ka snong ka baklan kong kam suk ka snong baklan ban man job yo para ba pesusi namar balik ki kumdong i pensusi ya la jong ki para ki jong ine kita ki para lok jong ine kita ki ba it ki ba thon jong i ka de be tang lang baw ni thulit pi teng teng lang baw ni thulit jong i habang yem nang ban te la kam teng teng i sngo bang i kran ka ba dei hari ka pen mong nem mo teng teng haba pisak keren kanong pi kala bandai ka jing pen bet handai teng geladam nang ya ka ban pen bet yang bau telit kawan rakman ya ka jing mong
Ada ngi teng hanong ya pi ya ka bangim dai ban kren ngi kren, bad ya ka badai ban kren ngim cukren. Bun sen hangi ki breu ngi don bhang ni ke jinglong, bad kham ta me haki rang ba. Ki rang ba ki bala shong kha bun sen ki don bhang ni ke jinglong. Ki kwa be kurim jong ik in tip lut ya ka ei ba khlam cham lakran. Lano dai ban istri jan lano kwa ba me yu kota baro ba ilok ide ban tip lupa. Lada im tip haka por ban thunum ban ukloi ba ban thunum. Hada ka por ba dai ban kren jukren. But kane ka bantang atang teng ngoro haka jinglong ki jingem ki jongiro. Kadon ka por bangin ai kenai kren ngi kum kren. But kadon ka por bangin kren ngim jukren. Kataro ka penmong. Ngangai ki banang man set jing set ki tip ya kane. Lada ki set jing set ki de basu thu ya ka por. Lada la set tam ya kata ka por ka jingta kalak balat. Lada set dunaro ka jingta kambang. Kalau kum juru habanging su thu la jong uthulit nganong yepi ya ka ban pendon kam kala ban long ka jingker khu. Lada ngim nang ban pendon kam yo ka kala long jingtim. Teng kidon kibrio ki ba kham kren bun ktien kidon kibrio ba kham duna man kren. Hadai ngam kren ya kata nga kren yang ni ka por ba kum nong ngi pendon kam pat uni uthulit na maru dei ding. Thulit ju dei wei? Kading. Kading lada pinang ban pendon kam ka shet ya ka ja ka pen ya ka bam na dong sedong bat ka prang wat ya ki kser ki mau kordor ki barok le halom ba ka ding ka dei ka jingger khu lada ya ka ding phim nang ka pen plu ya ka yeng ka pen ing kong ya ka klau ka pen du ya ki babon ka bamot ngi hab ban su thu uni thule jong yu dei ta ngi dei ba kum no ngi penon kam yu ni thule dei na magata usalaman hang ne ka ta probab uong ba ka thule don ka bori ka jingyap bat ya ka jingem. Bala judan ro ki bawat benia sepang sisa don bor na emo tulit. Kila don kita ki restart na baong ki scientist kila penon kami uto tulit jongki. Ki kwa ban wat benia ya kene ga benta. Bar kila le kumno kila ya shim yo tau dieng ba ki ya thong yo tau dieng artali kita ki dieng haka joka por. Bar ki kam thong haka joka jaka ki ya thong iwe bat iwe kam cha jangai. Bar utau johi brio ujulet banai bala ong yo tau brio haba wai Yo weu dieng un kurku yo weu dieng un tim. Ulet ya weu dieng udah kurku ama men plung men he men san men jerong kum ta kurku habolet pat ha weu dieng udah ai udah tim matat yo tau dieng ba men da yap do men da terkong kum ta terter bat kum ta ulale kum balai benai kade ha ka joga por latung kide na ki jogi jaka ki ba ha ka por ba kila ya shim na ka joga jaka to sembai ba ba kila tung ya kata ka jaka ka ba ya per ha ka jingle ka long ba ya ka wei la ya ro ba di wei latem ba dieng lai bana ba kila ben pet kalong tek ya tai ba ya ro tai dieng iplung ba tai ba tim em ilong terkong bat hang ta ki su tho wat makiro ba ka don ka bor ha uneu thule don bor ha uneu thule Lang bau ni utelit pila ban le bon ki ke de na mata ka Bible ka ong utelit ulong gading. La ngi su tho nganong ye pi ngi yo mat bon ki jingger khu. Lang bau ni utelit u chongi. Pinakan ma apa ka Bible udan ni ubreu uba penan kami utelit jongu bot bo pun kulmari ki kon Israel ya ke ba ki long bau tau de Goliath. Ka Bible ka batai we Samuel nong ba khatnyo ba kumno bo ni Goliath uba juwan gen. Ya kaban timno ya kikon Israel ka Bible ka ong hakadekot ka basaw ong telawan mi ubriu hapdeng jonki naga shnong dara ki Palestia uba kerteng u Goliath nagat uba kerenyang jong u henriu pro sitra hadekot ba prangan pulite ula yeng bat ula perta ya ki pat ya pom Israel baru ong heki belai piyami ban kre riang yala ki pat ya pom ngangam long u Palestia piru u Shakri Sol tu jit ya pi da ubreu ba unwan hiar shanga lada unla yale bat nga bat penyap yang kumta ngin long ki Shakri ya pi hanre lada ngan la manga ya u bat penyap ya u te kumta ma pi pin long ki Shakri jongi bat pin Shakri yangi ba tau Palestia ula ong ngala ben yaki pat ya pom ki Israel hakene gesengi tu ai ya ubreu hanga bangin yale habau sol bar ki Israel baro kila yo sngo bar kita ki tin jong tau Palestia kila kau et bat kila ya shapting shi kadai dekot ka bakan riu tiu tau Palestia ulawan mi men step bat men miet ula pen I yala de sau post ngi uneu Palestia uwan ban yale bar ki kon Israel bar habau yale bar ki kon Israel u klem yale da kabor uwan yale da kaktin ki Israel ki yo I
ya ke jerinyang ke jong u bo udan ke Bible ke batai ya ke rinyang ke jong u bo udan henriu pro sitda kumba kendai put siteng tam dian ne hapok sipopot udan but ki Israel ki yo I ya kata but kam ta me uyeng ru nalor lum uyeng nalor lum but uwan ban keren ya kata but ubreu ada bodon sipopot uyeng nalor lum kam I jerong susu ka Bible kada keren syai bong ba haba usol bat ki Israel baro kila yasngau ya kita ki ktien jong ta ya kay ktien kadon bor mo ka ktien menamar ba ki yasngau ya ka ktien ke jong Goliat kini baro ki Israel kila syaptien fite bonsin hanga barapi ka jing syapting yo kawan yo namar bangide ki batieng na bat kata ka jing tieng kawan namar ba ka ktien ka bangila yasngau Belai ngitieng, belai kawan ke jing syap tieng, yok kadai namar ki kana ke bangi yok sngau na. Kidau na ki snong bangim not lamar la kana la yok sngau. Hak to snong nai let nai bami namar ki ju ai bi. Kidau ki snong dalai snong kondong nganong ye pi. Da ngim tre ban bam jing bam. Nam dat tangan kan ba tangan bam. Namar balai. Yo ide nong deru dei bibi yo ai si bi telah jenjar. Ni tieng ado kata-kata. Ngim tre ban naik baham kelmar. Da udah khar ngi abam bet namar ngitip bom na IB ro ne. Ula ban ai ka ja ka basa arsi hare no IB ha. Hare da tukan kasih teng ngi tiang. Dayam. Dayam dai. Ta so tiang ba. Namar balai. Bangin lait nya ki basri namar ngi layos ngau palat. Ngalong fi ngi teng ngi long ting put ha ban yan marwei le kham tam ngi ne pet be sa den sa khmat namar balai. Ngi layos ngau palat ya kata. But kita Goliat uwan banito ya kata. Penting ya kikon Israel. Lang ba kaktin. But ka Bible ka batay what usol. But ki Israel baro kila yasngaw ita kaktin. But kila kau but kila syaptin kat no. Sikat day. Namar balay. Namar kaktin. Yo dan na preng jongi hakane ke jaka ne ba pet hakane ke por yo ngi don ni tei sim syap tieng na mar ba layo sngo ba layo sngo kam ta meng ilaya lang ba kane nam araja arpo bat arpowei layo sngo pala kane ke jingpang em teng dar malu mala la sngo bang la yo ta jingpang layo sngo palat nganong ye pi teng fitem mentali kham ta meng ngi em ha ka por em la da pang rendang sita yo em ka bemot ngila perkhat sniu ya la dia yo kum jerho le kum mi snam kindiat ta tel labyang hong ye pi la phat dwai ha baro dwai lem namar bale ngila yo sngo palat kini ki jingpang ngila yo sngo palat bon ki bat namar bang ngila yo sngo palat kawan kera ke jing syap tieng kan mau ki kon Israel ki wan ke jing syap tieng namar bo Goliat uwan ban keren. Kan mau soitan udan kam tang ban keren ya fi. Lang ba jong no un keren ya fi. Bat kata kala biang. Sudan kam ban ong ngi kan thai pi te bas new dur. Pin chu perkhat sa kum no bangan pan bhabri we la de. Ngan ta da ka ngan le da ka ban pan bhabri we la de. Dan kam tang iwe ikan tien ban keren. Bat hadin kata lara fiong pastor kamlong. Kili le praktikal pinyo shuli ibe no ni belai filong kum ne shubu tang kata ka jingkali belai pe higen haba kili pe jam nganong fi kata du sembai ba pila bet ben pan artaten ya la jong ita ibrio ya ba pi pila kran na ya tu ka daw shu ong ni but hang ni ka Bible ka ong tulit ulong gading ulong ayu kading haba kading kata proverb kaya nu jo ba kading kading ya ka ban ing mat day so kading iyu ka inglot utelit ba kumno ro ula ban peneng udon bor hai how telit ka jingyam bat kai ka jingyam ini puli hane ka por ka stich kinong episodes hakal nong ga basaw what I ba kanu ka tin si kan mi na ka shintur jongpi ngamong tim si hane kanu ka tin bam long okay ka tin iyu ka bam long kan mi naga shuntur jongpi handroi tang ka bet ya ka bantai ya ka ban don kam bat ban ai ka jinga ya kita ki bayo sngo hare ai kan mi tang ka tien kata ka ban pen mi ka bakal long ka jinga ya ki bayo sngo namar ngida na ngene ka por ngem su tho ya ka u thale jongi
Daun ni jo telik teng ngitim no ya kita kibala tau haka jing la stream ke dor jong blay la pipet bat nga naga shti Jacob la nong gabalai daun ni hingi kerku yo blay uba pa bat daun ni hingi tim no ya kibriu ya kibala tau kat kum ke dor ublay daun ni jo telik ngi le ayu ngi kerku yo blay Hari daw new jo telit ngitim no yaki brio kibala tau daga dor blay. Kum no ngitim yaki. Lang ba ngi roro yo blay ngi kren benru yaki brio ki jong blay. Fio ngi kren ben yaki brio kasi ong ke nega benta. Ngila banya per yaki ideology ne ke jinga perkat ke jong iwe. Hanrei kum para brio what you done ke jinga show ni iwe bani kren ben iwe. Ngila banya perde haki jingnya perkat haki jingnya suntu mo ngano fiteng teng khampa ki politician bani ki para banget fitep ngai gini politician ki keren banyi we de kenduk par fitep ki kublekti ki di shalang ki don le ki de shat mo ngayo i kata baki de shat ki de le kemenlang hari haba ki de yang ki keren ki long persya ya kemdi para beliau ya ka ideology Ni kita kacing perkat ke jongki. Hanrai mangi babon sen kim ki para banget padam. Ngiale ya ke jo ke jeseng. Ha ke jingi sekuri. Teng teng ngim shong lang hajan ngim ji kren ngim ji khoblek ti hero. But dau ne utle dengan dong ya pi. Ngi kren ro sapang jongki. Ngi kren persya ye ki. Ngi kren manong ita balong ta. Ken ma la bania per te nganong ya pi. Ya ke jingi perkat. Hanrai wat don ke jingi keren ben para bereupat. Amen. Ke Bible ke keren fi. Pindah yo i baru Paul baru Petrus ke don kata kejingnya perkat ke baya per. Dei kata ngan ong ye pi. Bau Paul ong ya u Petrus bau ong Kaipas ong hang tu ong. Me u chiu mem la ban long kum ki gentle kum no me pa di ki gentle ban long ki chiu ha ke stish kinong Galatia ye keren. Hanrei u Paul pat jule persyapat yo Petrus. Fio la ban don gay kejingnya per. Bat kene kede kai kebak ngi haban sutu namar teng yo ngi ong ngi ro yo blay lambau nu tulit jongi yo ngi keren ben para brio na para ba syakri lang na yo ngi keren ben para banget na yo ngi keren ben ki para bahyeng na ngantip ya no hana yo ngi don kata kajing keren na namar balai ngi ong pada nu tulit ngi ro yo blay ngi ro bar fitep usoitan udon kam tang kata hado mentaro utep tang kata banggi ngin pendon kam ngan ong yepi yau new telit persya ya kita gibriu ki jong blay persya ya kita gibriu ki bau blay la taw ha dur la srem jong uhi ken bau soitan ukwa bangin penon kam you new telit nak benta kataken ke Bible ke keren susu ngan ong yepi la ngi apet ka baktien ke jong trai ka ong naga sti ka banung kong Petros kelenong ka balai ka dekot ka bakandai om ki balek mar keliang ya ka basniu namar ka basniu lane ka bakren ben namar ka bakren ben Hanrei da kumway ken ki bakurku habatip ba shakani khnang la khot yapi ba pinda yo yakajingkurku. Pi ka Bible ka ong ba pinum le markiliang iwe. Atas man berem biniat nam ta ka biniat. Ngistunat menile persya iwe. Kemat ta ka kemat. Hadala baro long kum ta baro laman la. Baro la hab biniat lon. Dia ada biniat nam ta biniat ta baro la hab biniat bet. So Kakmat nampak kakmat borok ekong kakmat manla sudah apa pertain don. Ke Bible ke orang ne, orang kumno, orang melek markeliang. Pikwa ne em don belek sniu pingan lek sniu lang. Hak jing kai pertai ke don kata. Oh ngasal lek sniu pi sal lek sniu. Hari hangi ki bangai kam dei ban don kata. Amen. Bangim dei ban lek sniu you know. Ngim dei ban perkat ye ke jing sniu you know. Pi ke Bible ke orang Wanum le mar kiliang nak basniu wanum keren ben lambang keren ben la don bai fi keren ben film no keren ben lang em ka Bible ka ong kum no hanrei da kum wai ken ki bakurku don batem ya fi try jisu un kurku ya fi amen kan long kum ta tarai ha da don ba keren ben pinang tang pai ngaro nang Ke Bible ke ong habadan bakren ben pinle kumno da kumwe wong kumno pinle kumno ban pinda kurku habatip ba shakani knang la khot ya pi shakai la khot ya pi
Ya ka ban kerku ya kita ki bakran ben ya pi. Ne ban kran ben kala ya kita ki bakran ya pi na. Hakai la khot ya pi. La da ngam ma pi ngiong Kristan ngi haban susu ha ka jinglong Kristan ngem la ban kran ben ya ki wei. Amen. Ngem la ban yu. Kran ben ya ki wei kham tam ya kitu ki bakran ben ya ngi. Ngilem no. Kerku mo dio. Apa pilek benwa nya en ka kentien ka bamot pi ai ka babha. Ka Bible kira-kira nang ni kong Henry dah kumwaiken kong tam lakran benya phim đây tao sẽ đuổi hà bari try mình được khu em ngó vì lấy ai amen đây kinh thấy thiệt dân xem là thiệt giá nhé ai đây sinh răng pun thiệt ai cái nó beli ai ngà ông namar bang ak khu ya pi ngai it ya pi namar tapi yang beli kan namar pikir ben bahai ngà subang bah đây kata ngà ai ya pi amen pilih kamu ta em ông biết ông như vậy là phi qua bên chop cơ khu bật bên long như tay bật cơn như em như phi bên chụp pet như phi im nôn bên ông như vậy in ông hi đã là dia ngala baklaman nè các tiên cơ khu cầm đây tăng bằng như đuôi hak kabare baro hi say lệ ya kata haba đuôi hak kabare centur tang đuôi mình sim troy jole tu lek put i trai diat ila keren palat hi mo ada ngah qua ba pin lệ hak kam lệ cái hak kam lệ đã cùng với ta con cùng ta em lệ but ai amen la bị mê keren ben bahai phi lệ thiệt ra như mê panai la bị pa la mano bakal ben ya phi thiệt ai yaki bat kinda ang longo belai ba phi ai amen but yo lang ba ki jing ai ki jong phi yo try kuta na yaki amen namar belai kata ka dik tin ka jong try kai la ba kran ben lang em ka dik kum chu bat ka parthai kam dan jing peri but ngi kham la man su thu ya la jong ba uniu thlit u dei ka ding la nginang yang ni ka ding man pantrai kam kan long ka jing khu amen kan long gai ka jing khu ka bible ka da kran shai ha ka ni ka jaka nang ta om tang ka tangin pe chu shuru na proverb klanong ka ba khan rio de khot bar pusau kiktin ki ba bang ki long kum ke rungap ki ba thang ya ka men sim but ka jing khia ya ki sieng itai ba kran ben ya pm de ka fi lamba ka jing ai te phin nang ban kran ni ka ktin ka ba bang ba pi ai ha ba pi ai ka ktin ba bang ki yo ya ka ta ka jing pin khia amen namar balai lambar bun sin ngi lamba ka ni ka ktin nganong ye pi ngi stu pi ka bible gong don artli ka jing bishar bo briu ha ban yang ar korin san dekat ba ship ho gong ha ka jing shong bishar ukres at kum juro na kitab jing pen pau ha ka khat bali ba kraw hare ha ki jing bishar ka bible ka kren ka neu jisu ong pat kita ki di artli ki jing bishar ka bible ka batai ba kum no an bishar yangi ini pet kindet kai ka bu jisu kren ya kata na ka gospel jong Matius ka nong ka ba khat ar ka khot ka ba life real but life new han ring ong api ba ya ka tien thala baro ya ka ba ki briu kin kren kini a jing ken sapang kata ha ka ski bishar na ba na kiktin jong me on pan ksan ya me but na kiktin jong me on pan ram ya me ha kata ka ski ka bible ka ong bagandai ka ski jong kata ka ski jong ka jing bishar on bishar karung gai nanu telit ka bible ka ong kai ka ba mi nanu telit da kata tan bishar prakat ma pi ha ba pi sisngi kan no kelti kan tien pi sekran laju prakat kan no teli kan tien kran ngarong am tip kan no ketien ngi kran Ashubatai ya pian dengan tip daki hajar ketien bro sisngi lay kidon lagi basu kar dasong berkile so ya kita kibrus tenat tang hapor lej jenglet kita song hapor kali namar ba pilaj buat kali bunya mai ngabai at least ka jeng buat kali kam duna mo dia kidon lay ba khambang ketien damiet na kita kibrung ngi sekwa pet Dera, namar boleh kini dong yang ni kapan boleh keren. Don iwe yang boleh vi jangan ngapang rendang wei pi. Ngamnut ban ong direct nama ke Bible ke ong. Danang penon kam yu telik ngamut ong namar ba pi bun ketien peladai tu rendang pang. Tentang ngiyo bun ketien pelat. Ke Bible ke ong hang ni.
Handrai ngaong api ba ya ka ketien thala baro ya ka ba kibriu kin keren kin ai jing kan. Kan tu ketien thala api keren. Ketien thala mo dio dan mong di tang tin sim dai. Ketien sarong ker ek kham dalero. Danam pitep ipai ngamut pentet kata. Kena rit sil million hai kata. Teng mo ngamut hit kata. Ngamut le kata.พี่พาสตอร์วัดคุสไลหัดเดียดงามุดอายพี่ก่อนเนี่ยกับไบเบิลแกกรันกิตากิเจนทาลาบดังตาพาสตอร์ดาเลยงานุมเอนอยพี่ไงเอียงวนดอนไปวัดคุสไลพาสตอร์กิดันบะบนบะกิเจนทาลาคำตามชีสำลังไงเอียปลัดยาพี่ประกาศมาพี่กิตากิเจนบารอกับไบเบิลกองกุมเนาะฮับอะไรจริงแค่เนี่ยแต่เป็นอย่างมันงานกิเจนก็จงตรายHandrai ngaong api ba ya ketien thala baro ya ka ba kibriu kin kren kiniu kin ya ai jing khen yo phim pat ju kan mau ini ka khot man ta singapan kan mau dei kata nadu man ta wat ju kren ngap bet namar hap ai jing khen chua man ta phi ong yes hap siu san pho tingka nga try kata ban ong yes em pinda simpor de ki kanta dei em pinda kan mau mun shua ka mobile mo Hakapot ang minang kong dakran phone dah. Kamtam ban bakran utu nong sim yang tu phone karam dor ba. Haki tipor ke dang sedang ban mi ke mobile. Hak tu kapot dakran si ong no. Sama-sama. Puno namar balai umlong. Kan mau musya PCO. Si minit kata ngikran start ada kata si minit kut no. Namar umlong. Menta badai free. Hello. Jar. Hidang le ayu. Kumta, mat kam tam namar balong free ikran jarong ba. Har ada haban siu da iwe kentien. Perkat ma pi. Try ngin kren kata kentien ngin chu pelat bet kum tu. Neng ngin da sungthu ba. Syabang ngin kren. Nama ke Bible ka ong hani ka we pa we kentien bagi kren ngi haban ayu. Haban ayu. Jing Ken, kapamon ngi hap sutu em, ba ai jing ken demono, kidebe ki sordar. Manager barobor, haba wan utrai, ki haba na jing ken katno ki la dia kan igasngi. Katno ki yo nong, katno ki du nong ki tit ayu kum ta terter. Bar ka Bible ka kot yang i baro bangi de ki sordar ki jong trai. Ha kan iga pertai. Dai nama kata, u ai yang i kan iga bot bat hau telit jongi. Bat uang ngan sesim jing ken kan, ngan sesim ayu. Jingkhen. Pitep kum ki pastor adon bong. Pastor gi mudle kum ta nam ta jong PM ngilak tup lupa kata banum long ire la nonoro. Namar pila da pla am soi tan nong ba ngan pelong banum long. O ngan pelong banum long ire kata. Babon ngan ong ye pi. Dei kene ga daw ba pi hab man sung tu ba shwa ba pin ang la ka jong ka sentur. Shwa ba pin kren su tu ba pi hab ai jingkhen. Haban ayo? Habanai? Jingkhen. Berada pisu tu bapa pihak banai jingkanya, nanget pindah pendon kam hok yu telit jompi. Pendon kam yu, pendon kam hok yu telit jompi. Shua bapa pin keren pin sutu. Namar ke Bible gong, dah ketin jong me on yu, on pen kesannya me, bat nak ketin jong me on pen remnya me. Nak ketin jong no ketin jong try, nak ketin jong ini na. Oniyo, on pen kesan, lane penrem, kam dai ha utrai deh ha, ngi, fio em, dek ta don bong, pitip dayak posino, utip tang utrai, bat pitip abau utrai kendo, ngasumudur ngah keladaki ngah kata kam tip kedlong ne kanum long ada ngasumudur, ladaki kendo yu utrai kiong, utrai ngadi balik beneng nem letnya, utrai nong, utip tang utau utrai bapi ong utrai tu kopor. Namar ki ong tip tang utrai ka Bible ka ong don cipenem tang kerteng Jisu. Bon sen kinong tip tang ublay tong ublay ayu sutu mo pi. Fio ay kata namar fitep kening ri ka benta mangi hab man sutu bu tulit jongi udan ni kata ka bor. Bat lambau ni tulit ngi hab ban ai jingken. Haban ayu ublay numpan jingken kat no pisa ublay la korku ya pi pilale ayu. Ublay numpan jingken ya kata. Handrai ka ketien nga baula ai. Filek kum no. Pi tek teng ngisgo ba habang ngim nang ban kren ngayo i hakum kini kapor wat bam nang ban kren ro
Kita laga jong ika bakumno kin batai kin communicate na kakti jong ki. Namar ka Bible ka ong iway piway nangi ni hab ban ai jingkeng. Amen. Ya kay? Ya ka ketien. Ya ka? Ketien. Fiu Petros wong. Nganum len ya me. Lagi way kilen. Wahaban ai jingkeng ta. Ulan sudan laisen bo Jisu keli u laisen me e janga. Namar balai ula keranda. U Thomas wong yang ini lek begini yap lembat u. But ka Bible ka batai uni u Thomas u artatin no pada try la mi pat nem. Fi uni u telit jungi yang pimtip ba mestep ngi keranda kai padamit kapoi ngi keranda kai. But teng le fitep ki don ki bakren ba ki klet no ya ka jingkran la jong. Kiwan ye thu biang. But pi ong ngalayo sngo. Sedon gibrio. Fitip klada bitu khana pi mentang sengi. Hadin sitiyo. Alis ka don jitu khana. Kitu khana biang keju ipi pat. Ngalayo sngo. Menoyo sngo meno bi thu ipa. Habang ngapat ye thu. Ki don ki balong kunta. Mo hanre ki klet ba uniu thulit. Hakawai kapor. Ba pi baro ngi habanai jingken. Kumnungi penang kami nu thulit. Day na mga kata ka Bible ka ong nasti Jacob uniu thulit udai uai. Hakmi ngibu ya kalakam hakasuntur ki kulai kenang bakin kongo yangi ngin penpairu ya kamet jongki barok kawai. Hakmi ru ya ki lingba laki kraung kata-kata bat bala beru ya ki dakile bajur penban la penpai ya ki da iboita ibarit shanu kat ba mon kejing temu ubabat boita kumtaru utlit ulong tang idikot ibarit hanrei usai keren krau hakmi katno kasistai ba iding ibarit ipenme no ka Bible ka batai bo ni utlit ke de nujor padu tau boita bada nujor bat kata ka lakam bad ni utlit udai ubarit hanrei udani ka bor ya ka bantang ya ki dieng ban pening ya kata iding nganong ya pi ka Bible ka ong dan kata ka bor ni tulit idi berit imde ya ki benta iba kraw haga dekat mat ke jongi ide benta iba rit hanre ide benta hala ban ong ya pi bo bleu ong ngan shim ya ka jingkan kumno pi panan kam ya ka u klam ong shim ya ka jingkan da ki kti da ki kmat jongi da ki weipat ki benta jaga dekat mat jongi hanre ya ka ne ong namar nau ni tulit mi ka ktien ong kata ka ktien ngan sa shim jingkeng. But ngan ye ro ya pi lamba ta kaktien, but ngan penram ro ya pi lamba kata kaktien. Susur ngine page ti Jacob hi lenong ga banengkong ka dekot ka ban riu ka ong. Hanrai un pani ka jingat klem da artatin ru em. Namar uta ubasngo artatin ulong ken kum ka jingat pelung ka duriau ya ka balabe da ka leer bat bala pensat kenting. Hang ni ka ktin ka jong trai ka kren bat ka ong hang ni ba uniu thulit ula banwan ra yang isa ka jing artatin wat ya ka ka banging ilanget bat haba kawan lam yang isa ka ni ka jing artatin ya ka ka banging ilanget ka Bible ka ong pinumyo diang ru em day lang ba uniu ju thulit lam da uniu ju thulit habang ilong kumta nginum la banyo ru em bat susuru ka ktin ka jong trai ka ong sapang utlit la ngi pet ru hanong ga balai de khor ba ar ha ju ik sti Jacob ka ong ba namar habon ki ru ngi juntot baro la da unu ru juntot ha ga ktin ulong ubriu ubajanai ubala ban sanshar ya ka met ru baro ka we la da ngi kwa ban sanshar ya ka met baro ka we ngi ha ban sanshar sha ya la jong utlit ya la jong we utlit but ladang ila ban sanshari la jong utlit nganong yepi kaktin ka jong torai ka kran shai hagani ka jaka ngilong ki briu ki bajanai hara ka ba tam sanshar de utlit jongi fi ka Bible ka ong ubriu ubajanai ude uta ubala ban te lakam yala ka jongge ka shuntur but kam ta me ban te lakam mo unum kran ya ka ktin bamdai Bat unum keren ru ia kiktian thala thaleng. Bat unum keren ru ia no ka kentian ia ka ba usutu ba dan kam ia ka ban keren. Lara fisutu ba kani kiktian ka banganga keren ka long ka jingger ku to keren. Lara fisutu kani ka jingkren ka jonga ka namlong ka jingger ku ka long ka ba mentoy ngala banong ia pi ka ba pi sngam.
Ka Bible ka ong kloy ka ban sngaw, suki ka ban kren. Hanay bunsin ngi kloy ka ban kren, suki ka ban sngaw. But kaktiin ka jong toray ka kren hikay siya ingi kumno bang ide ban kren. Ngastunat ba? Kumno ngide ban kren. Gide pek kolosal nong ka ba lai ka dikot ka ba kat nyo. Te kay baro ka ba pile hakaktiin lana ke jingle. To le baro hakakerteng uji su ubau toray. Da ka ba aingo yo blay ubau kpadau. Hang ne kaktiin ka jong toray ka ong. Ya ka ay baro ka ba pipile. La ka de hakaktiin. Lane haki jingle. To le baro hakakerteng uji su. Le baro hakai. Kamu man haba pikiran. Pihaban sutu. Ba pikiran ne em hakakerteng ka jong toray. Amen. Lada kamdai hakakerteng ka jong toray. Ka ba pikiran lane kita ki jingle. Kaba banai le, bat ba banai keren. Amen. Bat kususuru kahika ingi kalnong kabasaw. Ka ongkum ne. Ay ba kajingkren jong pi halakasngi. Kalong da ka ba jale jom. Bat balapan tiang da kamalu. Ba pinyo tip kumno pi day banyapan pai ktien. How way po way baro. Kaktien ka jong turay kahika ingi. Hang ne kumno bangi day ban keren. Magkaktiin jong ikade malongom no? Jali jo naktiin parang kong gracious word. Kamun kakintien ka ba long ka ba baha. Lada kumpara brio dan isutu yang kaktiin yang manong fi nginia baha bat baro. Amen. Ngamong fi tang hayeng hasem. Haka syongka ka syongman. Haka jengde si para. Hera ngau fi baro. Lada nginang ban sutu. Bakaktiin kumno bangine ban keren. Laka de kaktin haka jingle haka kerteng ke jong Jisu barhabang ikran haka kerteng ke jong Jisu ngihaban keren haka kentien jali jom. Kayu? Bangi haban keren ya kete kentien bakunta ba ka Bible ka ong bala pentiang dakai. Daka? Melu. Ndai datang masyu ai bikum tu klam melu. Kita sutu apa pi da keren. Pi da ayu. Melu. Ba pinyo tip kumno pi dai ya ka ban penpai. Ktien ha way pu way ba ro pi hab ban tip kum no pen pai ktien pi te ka jing pai ktien jong pi ka pen i pi tang teng ling anong pi ka pen i pi ba pi de mano pi te nga so si ba man shwa kita ki no hikai kham dam ha ki por ba man shwa pi te ba bon man shwa no hikai ki don ki ba bha na ki ba bha ta me ki don ro am ba stiu jing long na ki ba stiu ta me ngalaban ka ni kata ngaken mau don way no hikai per ba ngadang shong class 7 Malah via kecing long kena menu bampat jubakla. Denam, hak kelas lah kumpul ketini ya. Ano vi kamtam hak itu kipor ngano ngipingi hak kata kerta bangadon ngak kamlong eyuhi kindiat. Utaw no hikai utim yang ngakum ne. Menum pas metrik lanoro. Ngomong metrik dapat poin hira. Buat om tang kata udah tim em. Om tang yang udah tim ya kalong ying bana bangangawan. Syuang mdik no hikai mentata dari no hikai mentata vi ngong vi la syak kempulit. Manusia no hikai pi long museum tu pi. Bom gat bamon. Dom ye ilok bom ye kena school. Manusia mentam long kata. Mat kita udah tim pot yang ada kata-kata yang ngasap. Lada ngapenrong ya kata kecingkran jong tano hikai ya. Ngatarai tang kelas 7 nuk lampas ira. Hari ngasutu ba kata kaktin ke jong u kena melak menterikam. Bat bon ba kino hikai kita mi kena school. Ki kiong ini kena start bah ini kena ilpoi kata ini kena. Ong fi gide no hikai. Bat ka Bible kada keren syai hak Steve Jacob nong ka balai. Ko no hikai pi haban ai ke jingken ka babon. Ngan pun pulih ya pi ngan ka pot Steve Jacob nong ka balai ko ban nong kong kom ne. Wat long pi kino hikai babon ko para banget jonga. Haba pitep nginyo diang ke jing bisar ba kam krau. Ngasih orang berada pi orang ada no hikai sutu kajing besar ke bakam kerau kajing besar ke bay kamu tak tengok mensuarakan mau kita kini hikai kita temel kata kita kata ke school ngakan mau bang mino nak kata school ngali cuy school ngalapas metrik ia haru ngalada degree ngalada pas degree bang ada lek kenang kata ke school ngakan duk kenang tu no hikai bertau no hikai orang melayu mentah ngalak sudah pas degree usu pizza kerap kerana dia isu nomor unel jo no hikai ubalatem Bat mental dengan ada ikan do ngai senai kelain je no hikai. Bonsen la buat tapi ikan do. Ngau selok. Namar bonsen ni keren kiktian. Om dang no hikai kum kikme kikpa.
Cakap bangkin kerku ya kikon bonsen da kiktien tim ngitim. Bonsen ngim kran ya kiktien kiban long ke jingkerku. Dai namar kata. Ngim suto ba kumnong ngide ban pai ktien. Namar pat judan ba hikai yangi kumnong ngide ban pai ktien. Ke Bible ka ba hikai yangi kumnong ngide ban pai ktien. Ong ada pikran lane pile le haka kerteng ke jong Jisu. Bat ka baat kong ada pai ktien ke ktien jong pi ke de jale jo bat bala kle ayo. Kle ayo. Melu pidong kaman suto bala dai wei suto ya kata am. Udah nong job. Haka jingem. Namar bala suto ba kumnong pai ktien dan ba klie. Ngim dan syub kita cinglong. Nenginum keran da kiktien kor. Ngakan ma mun syua bangam suto ngalakela ka bamut ijo isur tentang da keran. Tentang da pakam. Le sagata. Ngakan ma bubun ba daman devi. So kam tame yo ban yalam sek samla. Kan da la ban suto. Kum keran dong. Le kata bimla ban le tang mangamar we ngasngo ngakren kata ta. Hari hadin ngawan ka jing sutu banga puli bahaya ka ktien. Ka ngam ka ktien banga sutu banong. Menta apa larang apa kami no ngasi yang sngau ba. Teng wat ikun do rak sansar ong kub le sibun. Namar balai kita da ong ku tam ki kwa ban le biang ta. Hari ka to ka ktien khorem non ba kwa ban le. Hari ngi sutu ya ka ktien am ka hikai yangi kumno bangin keran. Amen. Baik Goliat hadin uniu jo Goliat uwan manilet ma bat mentau dan persya David utemu mai David pat uklam dom ida une udom Goliat utem kalai la de wang ada yukso udong ila de ta teng ki par ki klet kon kak so ki kon le jong pim tim ikon pitem yala de ada ikon jong pi de so mat ma pi de yu pi ha ma su pi de ki par jong Ita iksau. Pia em. Te kon kata kat. Su thôi là trong bikot ayu. The day kata kikin tien banging la ngim su tho nganong ipi. Yo ngi sha yalam baklano. Ha kata kitien ke jongi ke bangingi pendon kam man kesngi. But kitien jong torai ka ongro apa kita ka kitien teng dak keren kau fikum tau no hikai keren yang ngakan mau ada mentang apa kang ada man klet. Hari kini kidi jat kitien yang babun sin ngim jula ban klet. Haga probab kelenong gaba kadar gini pet jangan ega por. Ya ubreu lapan hun daga jing ba da uso ka sentur jongu. But ya ki jingle kikti ubreu on ai ha u. Ya ki ya ki jingle kikti ubreu. But ka Bible ka ong ya ubreu lapan hun da ki daga jing ba ka bemuat daga jing keren. Dan fi kwa ban job ini no em. Pihak ban job daga kitien Bah, dah kita ni yo. Bah. Fidep handai bonsen so itanam unum kwa yangi bangin keren ketien bah. Dai kata un kwa be ban penbitar yangi bangin wan ra ki ketien sneu ya ka bangin keren. Ya ketien yo. Ketien sneu ya ka ba ngin keren ya kiwei. Dai kata hak kita probab siong ketika kita jing start ke hikai yangi sepang ka ketien. Bonsen pinyo sepang kumno bantek lakam man keren utulit kadika kitab probab. Dia kata pulih kitab probab pin syambhaya kata. Sepang kumno panon kami utulit jong pi. But teng kidon ki ketien habala keren nganong yepi. Kalong kum badung nganong yepi haki donut ki jongi bat haki jingmut ki jing perkat ki jongi. Kada dong hado kata-kata nganong fi teng ngimla arban light na kata. Namar balik tak ki ketien kiba la keren dingi. Hari ka kwa banai men sem ya pi. Namar pitip kata ka ketien em finda pej bau David abau wan maniale ya kani ka thma badu Goliat nganong ya pi. Ladon bakren yu kani ka ketien. U David ule komno bau bele ude usiem dei namar kani. Ka ketien ka jong trai ka ong hakal nong ka bakat nyu hi wei samal ka meneh ngala pule. Bau uneu henman jong David u ong yu David kumne hak dekat ka ba arpo pra. U Eliab u henman nengkong jong u ule yosngo habau la keren ya kita kibreu bat ka jing bitar u Eliab kala melep ya u David bat ula ong me wan hiar shane balai bat me la eno bat no ya kita ki kindiat ki langbrot hagari klau ngai itu ya ka jing sarong jong me bat ya ka jing runar ka donot u ong ya ka nega kentien wo ong ka jing runar ka donot jong me namar me la wan hiar khnang tang ba menyo I ya ka thma Cuma ma pi de David. Henman Ukraine kumne filam no. So bang do bani sur de sipara. Imei papa ni kai. Ya I sipara. Hanu siparai bakam tof mi sebar permerohei.
Si para baik dah. Ya syurut ya dom damar ijan depan i paralog itu isop ti ai bet. Depan para wat jupanga. Hadu kata bat lahikai pedingi i si para. Bat kam tam inong di tu kimi kepa ba makiru kim ju i si para. Pio em. Makiru kim yo i ke jinget ki hikai maki ban i si para. Bat tentang si para ya syurut ba. Ngapakadu David badu Eliab bang ni. Eliab lah keren dengan ni kenten. David lah David lem no. Itu dengar David ong no. Mia ting put. Kerkor yang ayah ni. Lah ong rekam tak tarai. Une Eliab. Jaka bundam you Goliath udam you no. You David. Handre hang ni ngayo i ko concern ke jong una marwong. Nga kadu henman ngam not benile meli para badang rit mela biang kis ngam ulah dom beli me wan hang ni. Ulah dom dah. Ulah dom. Handai ka ketin ka buang mer runar ka jing runar ka download kaning ka kentin ka dei ka ba kamdai ka ketin ka ba bahal filet ja ketin Hebrew bu Quran. Udah keren sendon ya ka long yeng sendon ngani. Uang belai melong kum ngani. But Abu David pat uklam pai si kentin ru ka Bible ka ong. Tiu David ula ong ngalale ayu ba belai om dan daw. Tiu ula pai no sa wei pat. Pitem. Haba dan ba keren ya pi long kum David. Kaning ka kentin bu David uang ngalale ayu. Uang no? Ngalale ayu. Balay dan daw. Pi uang ngalale ayu balay dan daw. Pai nak syawai dah. Kalam ne sa hakata ka jingkran. Day nama kata job you Goliath. Pi tep ngibon sen ngidon ki jingele ajong ki jingim jong isibon ba. Handre ngiram no namar ngile pat syakat jaka bangim day baniale. Bangi pai ketien syakita ki jaka lambau telit ujong ni. Ngi pelut ya ka por ke jongi haka jaka ki briu ke ba ki kren ya ka jingduna jongi ngi pelut por no hangta jaka bangin pelut por ha bu try ukot yangi ngi klet no ya kata amen ngi klet no ya kata mangi klet ya ka bangin le ban pelut por no haitai banta de nama kata ngi bun sen ngem sutho bar kam ta ngi sutho ya ta ka bor jong utli jongi kata ka bor iu kadon uji sudah pen ke senran haba pipet na gospel Matius pin syam ba haba uji su utim yu tau ding dumbur kanong ka ba arpuai pin syam ya kata ba kini ke senran nang kong ke syam sting ya kata ka jing tim ka jong uji su hara haba ki lai la shai ka sing ki yo i bo tau ding dumbur ula yap terkong kita solunga ba drai wang dan ka bor au teli da pingai lada pingat don ka bor dia kata lada fitem ka si ong ya kani ka benta lada fikran ke na utule jong pi da ka bor ka jong blay da ka jinget jong blay kata kan urlong amen pastor bante busen jo hikar fikwa ayu keren ong kan don hang ne kan sadon amen kan sayu kan sadon hadai busen namar bangingim keren hadai busen ngikran man ya kektien bamdai ki kentien lorni kuma meneng lakran ni pi ki kentien nganong fitep menta ki jeseng nganong fi kemdei shu ka jaka ba yeseng teng kalade ka jaka ka ba ye gosip banyak keren siapang ye wei banyak keren mano bar phong kum no mano ba bam kum no mano ba thiet ayu mano kamdei man long kum ta aku apa nong ye pi ngidon kam man sung tho ba ka ktien kadon ka bor ban ngi haban ai jingken ya ka ne ka ktien ya ban ayo jingken ya ka ne ka ktien haba shwa ba pin keren sutu bang habat ai jingkain amen tadai nama kata pinang bakumno bangante lakam yau uniu telit jonga bakanomi kanu kaba sniu nangi ken namar lamda kumta Nafi, kalau ke bamade kata ketin jong try ke hikai yang ini nak stage kinong kolosai, nong ke balain dekat bapra. Henry minta, tu pin berat nok ru, yakini barok. Kajing bitar sela, kajing bishni, kajing keren ben, kajing keren si, na ka shintur jong pi. Ka Bible kong berat nok gini gigi. Ki bamlong na ka shintur ka jong pi. Kai kata ka badon ha kata ka shintur ka jongi. Kata kajing bitar sela, kajing bishni, kajing keren ben, kajing keren si, na ka shintur jong itu ngin berat nok. Ngam tip yo ngiwan ha kani ka jaka. Ne pi ba pet ha kani ka jaka fiong pastor kadang don. Cakap mi ketin babun sen kami ketin si ketin sang ketin bamlong sudah napa ka sentur jong pi kami tungin berat no ya kata lara fiong pastor teteng gidon ma kling apa songan le kumno te kami bai ngasi ong ne sngap jar telada fi sngob biong ngadon jing habagalong kumta kabha nong nganai keren bad hikai bang keren hapo jong lede ba phila ba phin berat no ya kita nama teng
Pihak kata kerja katrai, hidup kita ki perlok, ki bala julong kum ta mansua, ngano hi marsin kala bamut, kamut ba pila bahalut. Fitip, namar bale, fi kala ka bamut, utlit jong pi uden manya cakajing pat penat. Day nama taka Bible ka ong, haka singi Pentecost, 8 pat penat yu tau telit. Amen. Teban per pat penat yu tau telit jam, pihak ban suki. Amen. Ba pihak ban tau Tama yu ni utulit. Dia kata, laju melin pelat dia kaban keren ketian bisni. Laju melin pelat ban lorni. Tentang lah melin kalau kau baik tapi. Tentang laju melin tak suka krak seperamarjan. Ani jaya te peramarjan sengap. Mo. Kita kalau kau baik masih kelapa murro ban naik sengap. Nama min sim yang kilik sengap. Pilih aku menopi hak ban tek syang mentang singom trek sengap. Mentang singan nom trek ban keren. Sutu ban penduna no ya ketian ke jong pi. Ba pila ban berat no. Ya kata nak sentur jong pi. Pek kumbu David ule. David uang ngadon daw ayu bat me. Bat upai no ta. Lada uye keren sa baru liap ngatip. Kalau ya poi saka jingara kti sarai separa. Usngu tu ya kene benta. Namar bale wat pelut aka ka bakordor ka jong pi ha ka jaka ka bamdai. Bat usu tu bakam dai ya ban dia baru liap. Udon kam ban sung tu chapang goliat. Ketin ke jong troy ka hikai ngi. Ya kata. Ngim non kam ban ya keren chapang ki brio. Ngidon kam ban ya keren tang chapang jong troy. Man sung thu chapang jong troy. Man sung thu ya ka jing it ka jong. Man sung thu ya ka jing khot ka jong. Man sung thu balai ngi wan chane ka perthai. Ban bangi ya keren ya para brio. Amen. Ban bangi ya keren iwe bakum ta fite ba bon sen ki brio ki pelut ya lade ha ka jaka ka bamdai. Ki pelut ya kapor haka jaka bamdai haka ban ya keren chapang kiwei. Hana bin so not bahai kata dei kata pi hap so tu namar kwa be ban distract dia fi na ka ka ba ka focus ka jong fi gede bandon. Kata ka dei be ka kamram ka jong ubaman ningi. Dei nama kata u distract na nganong ya fi ya ka breu ka ya Bible ka batay ha kitab Genesis. La tau ya ka breu. Bakanong, okay? Kanong sumar kom tam? Kani kente nong sumar mut kan nong yarap babiang. Harus soitan ule kumno fitep u distract no yaka. Bot upen poi yaka ban yakren. Bat fitep hang ne fini I babesen yakren bat kebriu. Mdei tang ukada jong balam balakren. Besen ula kren hak pereden. Hatu blei la tahu yaki merat man kren. Tadi kejingkeli ke bakrau. Denam. Hari hang ne fini I hak pereden. Ba sen keren bat kebriu. Ci saya kena kebriu la pelong banyak keren tang badu Adam. Hanreu ne besen u distract no banyak keren bat kena kebriu. Bat kena kebriu ka distract no nau Adam bat ka keren tang badu besen. Pek yo ngisha yalam haka jing bakla. Caka bangin keren kei barok nam tau terai. Haka kerteng ke jong utrai. Yang isdang kemana ngala ong yefi naga kolosai ngala ketin ke jong terai. Kada keren syai bangin keren kei barok. Kada badai tang syapang ke jong utrai. Yang ngisdang menta ya ka bangin keren kabadai tang para beriu na. Kabadai tang kabakan jadok na. Kaban syia bishar beriu na. Kaban syia kedokti kita ki beriu. Yo kadai tang kita na. Nek ban syia lorni ya ka kam jong jiwai na. Hang ni besen upen kelah ya kebriu. Perkani kedai kei ke baka pelong ya kani kebriu. Man ba mi tau sok ken. Kwa abanong ya pi. Haga klip mat ka kemat ka shuntur ke jongi namar da ka kemat abangi yo I. Bada ka shuntur habangi sedang ban kran pat ya kei ke bangi yo I. Yo kala ban yalam yang I. Syaka jing bakla. Tadai namar kata ngidon kamman suntu namar une usain uyalam ya kebriu ban pek nganong ya pi ya kata bakani kebriu kastang ban pelapat ya kata ada kesentur namar balai ukwa ban panhap mentaru setan fitiu upenan kami utelit jonga bat jong pi ban panhap yang apa dia pi namar utep bau ne utelit pi ban ai jing ken wang nang ne ngan panhap nak ne ketien ken ngan panhap ya kibriu. But day da utelit nganong ya pi nangkong do banging isdang banhap nganong pi naka jinget namar naka jinget sya utrai naka jingero ya utrai syakaban ya keren persya fite babun sen silong kunta na itai brief la yo mat jingger ku da dale ba ya pi sudan no inore no brief shwan ong itu brief em ilong kunta amta isu tap yo tau sambai ba put haka jingmut jing prakat jong pi na haka jing em jong pi
บัดพิเตอร์ตั้งกัดตัวกันในพลระดับพิดังดอนกับจริงได้ไปตีบริวบัดแทบตุสบายบัดปวดดำพี่ดูพิงกันกับจุฮียาวเตาบริวในยากตากบริวบัดพิลาจิออมาจังกระคูพี่น้องไอ้หอยอีลงกุมตาฮีโอ้หอยใบลงกุมตาโอ้หอยใบลงกุมตาน้ำมันไปเลยบาลาแทบฟิโอตั้งแต่งินลำสู้ทั่วบัมพนโนวันแทบหังอีกตานาโนบัดพิลายออมาจังกระคูตั้งแต่แกมกินนั่นกิบริวบัดชุกรันมาพีเอสสโนว์ไปแต่บริวไปแต่บริวกรันน้ำพี่น้องโอ้ยพี่ลงกุมตัวพี่ตัวกุมตาพี่กตาdi tang sambai pala ben hari ben em itu sambai di kesentur tu kenma wa ka thma ka don betah ka jingmot jing prakhat ka jongi hari pi ben em yang ni ka thma em pi ai jing em yang ni ka thma langbau thli jong pi langbau wei u thli jong pi dei kata la pi su tho ba phim dei ben kran nai kran amen namar la pi kran yo ka wan rai ka basnio dei kata nai kran la ngira la ba su tho kata phin long ki ba job kerana pergi samlang, kerana pergi rangba, kepala don hak long yang girong sab. Lalu pergi sutu, ye kentin ke bahi penon kam haka, jingem jong pergi kenon ra ye ke jinggerku, shikadaya. Namar pergi haban ai jing kendu ye kata, hak mat utrai. Amen. Amen. Dai kata, haba pergi sutu ye kata ka, bonsen haba camping ye judon hak jing sakri judon camping ye ci ongkom ne. Haba pergi wan saka camping sutu ye la jong wan empat tu para marzat utia na ukhe na uleyu. Namar balai. Kadon ka por bang yapsu tu mind your own business. Kam dai yang i ban kran chapang ka business jong kiwei. Ngi bon sen ngi kran chapang ka jong kiwei ban mangi kran chapang jong la de. Yet yala de. De ka tau pol wong yet yala de. Yet yala de dai ya kiwei. Wadum kran chapang kiwei, kran chapang la de. Amen. Bang yang ne em bat utrai. Kata ka kentin ka bang nganga kran kalong jingger ku ne em. Ne kalong ban mabishari kiwei kan. Balala pisu tu ekata nganong fika jing em kalong balakar ku nama dan bor hau telit baru telit ulong gay keding ulong gay keding menang ban pentri kam yang ni keding pitep lada nang ban pentri kam yang keding nganong fi kalong ke jingger kulut amen kei kat kani ka ying ba ka yeng lamba kenar nar la sany dai ha keding kano penon kam dai keding Badai namar kata pisu tu, ai bu telit jong pi, ulong tak ding, balong ka jingker ku yakiwei. Amen. Papinum mi kanu ka ketien bam day, kanu ka ketien bam long, nau telit jong pi kan. Papila manong, ngatel kam. Ngan puli biang sachi sen hakane ka posha wangan penkut, nang kol sai meneng ngala puli, ngan puli biang sachi sen. Hanrai menta tu pin berat no, ru yakini baro. Kajing bitar shala, kajing bishni, kajing kren ben, kajing kren si naga shentur jong pi. Ngamtep hagani kapor, ya don hapeleng jong ipi ong pastor. Utlit jong abon sen. Ki kentin bami. Kilong bi kiktin thala, kiktin si, kiktin ben, kiktin bishni, kiktin bitar. Hagani ka mian ngan berat no. Ya kita barok nak remiang sentur jonga. Pangaduai hakan di kemit ru. Ya don kum kita ngaduai. Kum bahak sengi Pentecost. Lebih baik nak kam apostle nong kebar. Di kendit lawan kajing sawan na beneng kum kal air. Bala bek kertep bala pendap ya ke yeng barok away. Haka bakile yong. Bala pau haki telit ki bapai penat. Ngai bau try hakan di kemit. Hakan ika por pi bapet. Un pai penat no yau telit ujongi. Un pai penat kum keding. Dei kala syong halor wei pa wei naki. Ngai un pai penat uniu telit. Uniu telit jongga pertai unia pat no. Bat undon tangu telit jong blai gan. Hangi. Amen. Bangin keren tang ya kai ke bo blai wangi ban keren. Man ngin long ke jingger ku ya kita ki ba ben yang ni nginum nio ben lang nginum keren ben lang nginum le mar keliang lang namar ba ki keren ngai kene ka ktien ka long ke jingger ku ai bengin long sha ta ki kristan ki badap da kene ka ktien ka jong blai ba ngai ha kene ka singi kene ka khubor kene na mata jong pi ba ngai kene ka khubor kan long sha ka jingger ku ha ka jim ka jong fi hei bu try un pendap ya ka jim ka jong fi da kene ka ktien ka jong try hei ba ka ktien ka jong try kan tho ha ki jim ki jim perkat ba ha ka donut ba ha ki shinter ki jong pi
ingat yang ada puang ingat benduai bangin pan ya ke buan mun sim ku jong trai mun pendap ya ke jim ke jong fi maka ni ka ktien ka nong sha ka ktien jong ka jingker ku ka ktien ka ai man sim ya ke jim ke jong fi we pi we ha ka ni ka sngi ngile lang ni po benduai Pajing papaneng long hoi kerteng ke joming wan khama ke jomin porting Jesus Christ no penim jingi. Flying ai ngu sha ko try Jesus mem ai ko try ka ktien ko try ha ka jim ka jingi we pi we ko try. Ba shi sha ko try Jesus bagin nong sha ko try tang kita ki nong sngo ko try. Ngin long ru ko try kita ki nong le ko try ka ni ka ktien ka jomi ko try Jesus. Ba shi sha ka ni ka ktien ka jomi ko try Jesus ko long ta ka jim bam ko try ha ka jim ko jongi ko try ka long sha ko try ka ta ka ding ka long sha ko try ta ka ternem ko try ka pala purwet jin jin ko try Jesus yak ta ki mau siang ko try Jesus banganget sha ko try ka long ka lam ko try ha ka jim ka jungi we pi we ko try jisu hey bangi la banya le persha ko try ya ka ki bo ko try jong ka jingdom ki bon banya le ko try ha ka ta ka jim ka jungi ko try ai bakum ki khon ki bla khat ka teng ka jomi ko try try ngi nyat ko try jisu ngi long bla dap ko try da ka ktien ka jomi ko try ba ka ktien ka jomi ko try ka long ka ktien bla thok ko try ki jimut ki chipar khat ba ka de ka don ko jungi ko try bangi la ban kren ko try ka ni ka ktien ko try jisu ma ka le ka long ka bo ko try ka long ka jing banem ko try ba ka long ka jingim ko try ngi we pi we ko try ba ngi ko try ki bla khat ka teng ka jomi yangi ko try bla khat ki kristan ko try ai ba ka ni ka ktien ka jomi ko try ka long ka jing shai ko try ha ka jim ka jungi ka long sha ka ta ka jim bam ko try jisu ka ba ka jaman sim ko try ka ba tei ko try ya ka jim ka jim per khat ko try ka ba tei ko try ta ka jing long man sim ka jungi ko try jisu ka long sha ko try ka ta sembai ko try bla ha ko try jisu ha ka ni ka jim ka jungi ko try ba ka ba sei ko try ya ta ki sok ki jomi ko try ha ka jim ka jungi we pi we ko try jisu ka ngat sha ko try ka ni ka ktien ko try jisu ka long ka ktien ko try jisu try ka ba ai man sim ngi we pi we ko try magin long sha ko try kam tau breu basta ko try bla te la ka ying ko try jisu halo mau siang hoi ko try ki slap kin wan ki jislai kin wan ki le air kin wan re try ka ni ka ying ka nom kalon ko try ma di ma me ko try baklit tam e ha ka jim ka jongi ko try jisu di ma me ko try ka kut ka bas kem ko try jisu but ai kom ki khon ko try ki jong baklit tam e ko try yang nyat ko try jisu menang perchat bor ka jim ka jongi ko try magin long sha ka jingker khu na ka banta ka kerteng ka jomi ko try jisu try ngi ai ngo nam ta ni ka ktien ka jomi ko try ha ka jim ka jongi ko try ka ni ka sngi ko try ngai ka long ka ktien ka ba kta ko try ka ktien ka pen kan do ko try ya ka ta ka jim ka jongi ko try jisu bakum ki kristan ko try ngai ka try jisu ngi long bla dap da ka ni ka ktien ka jomi ko try ngi long ka jingker khu ko try ngi long ka jing shai ngi long ka mlo ko try ka pen bang ko try ya ka ni ka perthai ko try ngi na pa ngi de ra ngi ni ba Jesus Christ long pen mi jingi amen ngi cha ka ni ka ktien ka long sha ka jingker khu ha ka jim ka jong fi but pendap ela de ka ni ka ktien ka jong play ba mi ka ni ka ktien ka jong play man ka singi ha ka jim ka jong fi kum ginon kami ka bam ka ba kan jado ha ka jim ka jingi man ka singi a bi ginon kam ro gini ka bam ka kan jam sim ka ba tei ya ka jing long man sim ka jongi ka ba wan ra ka ji dei ka jonga ba jong play kam sha chan ba nge cha ni ka ktien ka long ka jing ka khu ba nge ru pin da le no ya ni ka ktien ba fin da puli no ni ka ktien na do ka ni ka singi yo do na pring jong fi ro ka ni ka singi yo fin kwa i ka jing slong ni fi kwa i ka jing doi pila ban phone ti number ba fi ti screen ki jong fi ni fi la ban kan do ni shi ni ka office jong ka potnet ka ba na apa na thama no khriam gidan ha ka ni ka jaka na do ka singi ba ar ha do ka si sa jan na do ka po kha we be jim step ha do ka po re be je jan mien wan ma ni ka jing ka khu ka jong tra te ta do bi sham ya pa na we pa ka singi u ble ka jing sok lor ka la fi paro amen